Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Hadin ka jingla jong somla ban pensengan lang thank you ban wan chakmat ha ka jing permana result jong ka embos ha ka next name ka bamanta jong ka kedan HSSLC ha ka baw somla ban pensengan lang thank you ulala ban rong sya ka thup jong ki phongot ki bawan chakmat la ne ha ka top 10 ha ka baw tiu somla ulabat ha ka kedan ka basaw na pedeng jong ki te ki bla rong ha ka thup top 10 usamla ban pensengan lang thank you udiu khana school jong ka pathar khama government higher secondary school Haribah district Daka jingso sorong halor kene ko khobor jong ga jingla jong teu somla banwan sekhmat haki kampule dangle kidkhot jong seng ki samla pule ka seng Khasi Students Union na Western Border Area Riboi District kila penlong ya ke jingle kendu yau teu samla ha yingsa jong u ha pathar khama ha ka ba kidkhot jong ka seng kila penlong ru ya ke jingput ku burom yau teu somla rangkat bat ki jingai songobha Pong ngak kan mau sesengai pule namar aku mene kala ka kabu ba hun bla pai se de kerdan berketong jong jingjok But we power ke jesabu ya phi kaseng Khasi Student Union ke balawan ban ai museum ke balawan ban kersan lem dang ta jing pas bha jong thun lam ta ga jing ke kodan bujang u hagane ka por bat ngi na gailam ke yin kasem barbon ge shek kersan be u ge shek ai museum be u ba un pai sha ka thong jong jingjok badunga na kaliang jong ngi ki pa na kaliang ke yin kasem ro gimla Nanda berpau je semu yang play upala ai ngi kat kene kalat haba upun jengi upai sha kene kadan jong jingjok namar phek ba jengkersan jong play ru thai kamla ban long pa kan yo ya ka jingjok kalong ka e ban yo ya ka andai dei jingira pa jong play ya ka bangila ya ka ban koi sha thong jong jingjok pat rungkat ru pinang kai ru ki ba kersan ya upun na ka we ku bos ya ka we ku po baru Kamtam na yang nasem ru isai ai mesim ru na ka por sha ka por tagi tai ngam di asus nga ais ngawan ai ku dai pishi hajaru ya ka jing lak loi ka jong phi ka jong plai por ka jong phi na kam tai khun jong baru kunjuru na kartu ya ki ka message ka barang ai ki we ki para samla jong kunjuru paken poi sha thong jong jing jok nang ni cha kamat mar ba ka dong ka than jing yu kan keu ba ka nam sa din shu ka jong kuliah jing shim kya jong tengah kai ki jong ikut angkat bagi hanya berpuas dalam bagai jong piru ba ini ban pensyaian tangkiu di puas sebenarnya kalau nggak pemerintah di negeri yang jong ka Khasi Student Union Western Border Area hoi dari bor ibarat dari kum idap ibarat negeri yang kesen hi nimla krem na pau kecil semu i ban pensyaian mar wara ya ke borom ya ke school hi war ka wei ka dong ka than hi bat kariboi hi disik bro kuai leng ba jong i ura i borom jong ka school bat kariboi disik i bro kuai yang ba jong nus nam mamenta dan yang ga senging sno plan chibon alo ne manta di ngikit bok kerwiang ye ban pensyaian omba inkut tang menta ben ura i kanang borom hen ngi kerman ba haki si ki por ki seng lum sawan ba nang pole syakmat haki kedang i boper ba salek ki kerman ba ublek dan kat pun pi pun ai ke jadi koi dia berpinang lah syu ben sim ya gaya benta ke ba kongsan ben smart haga je pole ka puthi ka jumpi nang ne shikma ne kerman bal ke jing don kat ba kikmi ki pa ki bahai ngasem ba ke jingkersan ka jumpi ni sentu menta ba ipa jumpi im don syu ka ne selapat te ke kerman ba wala ka taru ublek dan kat dengan pi udang ai dagalat kelenti ke jing koi jing khia yang lah syu ban betengi kijing pule tapi kamshalor bar kamshalor di kerman ba ki e baro ni snya ro kijing lon kan jong blai ke ne liang jong sen hi kemal omane ngim ro syu e wat ki e par di bentar men ong api henry tangga jing sengut na liang jungi ba ne liang ka sen ka don benta na ka por ban ai men sim ya ki para samla ki khasi khara ki badon hapo ga dong ka than ga chungi bat hapo ga bring new tap hi bro ka wai na yang ka seng hi nim shong king ti in I muslim na ko por kumba yangi la khot ki Khasi Student Union ne yang jong ka seng hi ni pai khmat kham tam ki samla kule kumno ban in I muslim
nagway kapor syagway kapor di nagaliang chunga sam tang kota ubleu don kat lambat ni hakipor baro juga jing ya dan tiga jing ba no sisu nagaliang jing ru nang lam ai ka jing syagri nam ta kari berjaya periuhi baro kuwe